Meghalaya Human Rights Commission MHRC kala aipor khatsan Sngi Superintendent of Police SP ka East Khasi Hills bon ay ka kai phot ka babnia Halor ka jingmudoi ka Hinyo Tribute Council per Shah second officer in charge ka Penosla Police Station u George Dkhot Halor ka dongrem Jingkynnoh bolak takti ya Hinyo ngot ki Dkhot ka HYC riwar mi ngi circle ka commission kala kadau ba ka Jingkynnoh Shah Shoh ki Dkhot haute Pulit ka pen ya ka hok long briu kumban chupan kan mau bagai HYC haka arpurator rampang arja arpusau kala let ban bu da jing ujor hakamat Superintendent of Police ka East Khasi Hills ban mudoi persya second OC ka Penosla Police Station uba George Dkhot Halor ka Jingkynnoh bo kren to amat bo Shoh Dkhot ka seng ha Penosla Police Station men haka met jok arpusau tori rampang arja arpusau Laong bagi Dkhot ke HYC riwar mi ngi circle hadin bagi lakem ya artli ki troket masi kit moj bertemu ban khayitu sa Bangladesh hakate kamet ila lecha police station ban ai jing ujor henry lakenno ba habala poi hathanat u second officer in charge hakajaka ban sngap ya jing ujor ula kren to amet bat ken het pan ban ya ki Dkhot bat hadin ula patan ki support thanat bola Shoh la bom ya ki dawlati hado bo president ke HYC riwar mi ngi circle usamla lam prangkhong lam ula mensau Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka Sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya